Bad ka la long sha ka jingblock kali ba shyrkhei haduh katta katta na poh Damsait. Namar ka jingdon jong ki program jong ka Seng Khasi. Bad kane ka daw ka long tang na ka daw ba kam biang rukom rung rukom mih rukom leit. Ba rung sha katei ka lum Sohpetbneng. Namar ka jingdon program jong kane ka Seng Khasi bad kane ka la pynlong ban shem jingeh ïa kiba bun ki briew kiba leit ba wan. Khamtam eh kiba leit sha jngai bad kiba leit sha jingïaseng bad kiba leit shapoh ki, khamtam kiba leit shapoh airport ban beh ïa ki flight jong ki. Bad ka la pynlong ïa ki ban shem jingeh haba kum kane ka por. Bad ka sorkar ka la dei ban pyrkhat thymmai lane ban pynbeit thymmai ka rukom rung ka rukom mih ki kali nangne na jaka ban leit sha Sohpetbneng. Namar ka jingbabiang ka rukom rung ka rukom mih ki kali ka la pynlong ban shem jingeh ïa ki briew ban beh sha ka flight. Khamtam kiba beh ïa ka flight kiba leit sha, jingleit sha bar ri. Bad na ka liang jong kine ki briew kiba leit jingïaseng shaduh sha Ri Bhoi, sha Byrni, sha Assam ter ter. Ki la mih naduh 8 baje na Shillong. Hynrei 11 baje ki dang don shapoh Damsait. Bad ka la long kaei kaei kaba shem jingeh ïa ki haduh katta katta. Bad ka la pynjakhom ïa ki briew haduh katta katta.